U nongrwai ba pawnam ka pyrthei u Bryan Adams na ka ri Canada un wan ban pynshongshit ïa ki paidbah ïeit jingrwai ha ka nongbah Shillong. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la pynbna ba u Bryan Adams un wan ha ka 10 tarik Nohprah 2024 bad un rwai ha JN Stadium Polo Shillong. Haba pynbna lyngba ka social media, u Conrad u la wer ïa ki paidbah ban leit sakhi ha katei ka sngi, khamtam ba ka sor Shillong ka la ïoh ïa ka nam kum ka nongbah ka tem ka put. Hi friends, I just want to inform you that the legendary Bryan Adams will be coming to Shillong, the rock capital of India, on the 10th of December and performing in the JN Stadium. We all love music, and this concert is another testament of that love for music. I hope to see each and every one of you on that particular night. Thank you so much.